Khublei ïa phi baroh paralok ba ïeit, te nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka channel. Bad paralok ba ïeit, ha kane ka por ngan wanrah ïa phi kawei ka jingïathuhkhana lyngkot kaba sngewthuh bha bad kaba sngewmyllung ruh ha kajuh ka por. Te paralok ba ïeit, ban tip ïa kane ka jingïathuhkhana, ale paralok ngin shah shkor mynta. Bad paralok ba ïeit, wat nym klet ban like ïa kane ka video bad kumjuh ruh ban ai ïa ki comments jong phi, phi sngew kumno ha kane ka por. Kane ka dei ka jingïathuhkhana kaba la jia ha kawei ka shnong rit. Bad ha kane ka shnong la don ar ngut shi ïing shi sem kiba la sah ha kane ka shnong. U kpa jong ki u la khlad noh da ka jingpang cancer kaba la neh da ki bun bun snem. Kumta ka la pynlong ïa kine baroh ar ngut ba kin im tang shi ïing shi sem, tang shi kmie shi khun hi ha kane ka por. Wat la ki don tang ar ngut ruh, hynrei kine pat ki long ki briew ba kloi ban ïarap kylliang ïa iwei iwei pat, bad kiba kloi ruh ban sngewthuh ïa ki jingeh jong kiwei pat ha kano kano ka liang. Te kumta la ong pat ba haba ki sngi ki por ki la ïaid, ba kane ka khun pat ka la sdang ban kylla jinglong na kawei ka jinglong na kawei pat ka jinglong. Bad ngim lah shuh ban pyrkhat haduh katno ba kane ka khun ka kylla ka jinglong. Haba ki sngi ki por ki la ïaid, ki snem ki bnai ki la ïaid, kane ka khun ruh ka la nang heh nang san. Bad ka snem jong ka ruh ka la nang ïaid bad ka la nang heh nang san. La jia pat ba ha kawei pat ka por, kane ka khun ka la ong ïa la ka jong ka kmie, "Mei, sngewbha seh mei, ai pisa ïa nga namar ba nga donkam palat." Namar ba kane ka kmie kam ju ai pisa ïa ka khun mynno mynno ruh. Hangne ka la kylli bad ong, "Khun, phin leh aïu ïa kane ka pisa?" Bad hangne kane ka khun pat ka la ong, "Mei, nga donkam palat ïa ka pisa bad nga kwah mynta mynta hi." Bad hangne ka kmie pat ka la jubab bad ka la ong, "Khun ba ïeit, hooid nga tip ba phi donkam eh ïa ka pisa, hynrei ïa kaba mynta to shim tang kane khun, tang ba phin ïoh ban thied jingbam ïa lade." Haba ka kmie ka ong kumta, kane ka khun pat ka la kiew ka jingbitar bad ka la dom pynban ïa ka kmie. Kumta ka la pynlong ïa kane ka khun ba kan mih bak na kata ka ïing, khlem wan phai shuh. Haba ka kmie ka shem ba ka jia kumne, kane ka kmie ka la sngewsih kthang bad ka la ïam pait dohnud marwei marwei. Bad ka la buh jingkylli ruh ïa lade, "A, balei ka khun jong nga ka long haduh katne katne? Kaei ka daw kaba la pynlong ïa ka haduh katne katne? A Blei, to pyni ma me, to ïalam lynti ma me khnang ba in ïaid ha ka lynti kaba dei." Kumta hi haba ki snem ki por ki la ïaid, kane ka khun jong kane ka kmie ka la kynjoh 20 snem ka rta. Bad ha kane ka por, kane ka khun ka la ong biang ïa la ka jong ka kmie, "Mei, sngewbha seh mei, ai pisa ïa nga namar ba nga donkam ban siew eh ïa ka bai klas." Bad hangne, namar ba ka kmie ka ïeit palat ïa la ka jong ka khun, kumta ka la ai ïa kata ka bai klas thik khlem da pyntam ne pynduna. Namar ba kane ka khun ka shem ïa kane ka bai klas ba ka ai ka kmie ka long beit thik khlem tam ne khlem duna. Kumta ka la pynlong ïa kane ka khun ba kan pan biang sa shisien. Hynrei ha kane ka por pat ka kmie ka la ong, "Khun ba ïeit, to hun ïa kaei kaei kaba phi ïoh. Bad ngam shym la pynduh ïa phi haba phi donkam ïa ka bam ka dih. Khamtam lei ngam ju pynduh ïa phi ïa ki jaiñ phong lane ïa ki jaiñ ki nep kiba phi donkam ha ka jingim jong phi." Haba ka khun ka ïohsngew ba ka kmie ka ong kumta, kane ka khun pat ha kane ka por ka la kiew biang ka jingbitar ha kata ka por. Bad kumta ka la mih hi bak na kata ka ïing bad leit sha kata ka klas kaba ka dei ban pyndep ban siew ïa kata ka bai klas. Bad haba kane ka kmie ka shem ba ka khun ka long kumne bad kam poi pyrkhat balei ka jia kumne, hangne ka kmie ka la ïam marwei marwei bad ka la kem ka pang ha kane ka por. Bad kane ka jingpang jong kane ka kmie ka la ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ka. Bad hangne ka la ong, "A Blei, ha shuwa ba men shim noh ïa nga na kane ka sla pyrthei. To ai ba i khun jong nga in im ha ka lynti kaba dei. To ai ba in ïaid ha ka lynti ba dei. Wat ym ailad ba u Soitan un jop ïa ka khun jong nga. Hynrei to kdup ma me, to ri to sumar ma me ha kano kano ka lynti kaba i ïaid. Te haba katba kane ka kmie ka dang ong kumta, kane ka khun ka la wan phai sha la ïing. Bad haba kane ka khun ka la wan poi ha ïing, kane ka kmie pat ka la kylli bad ong, Khun, balei khun phi leh ïa nga haduh katne katne? Hato phim hun sa khun ïa kaei kaba phi la ïoh? Hato phim sngewnguh ma khun ïa kaei kaba phi la ïoh? Ka long kaba bha sa khun ban leh kumne. Hynrei kane ka khun pat kam shym la jubab ei ei, hynrei ka sngap beit tngang ha kata ka por, khlem da ai kano kano ka jubab bad khlem da kren tang shi kyntien ruh. Haba kane ka kmie ka shem ba ka jia kumne, ka la pynlong shuh shuh ba kane ka kmie ka dang sngewsih shuh shuh ha kata ka por. Bad ha jaka ba kane ka kmie kan koit na kane ka jingpang, da ka jingleh jong kane ka khun pat, kane ka kmie ka la nang jur shuh shuh ka jingpang bad ka la nang ktah shuh shuh ha ki jingmut jingpyrkhat jong ka. Te kane ka kmie ka shem ïa lade bad ka sngew ïa lade ba katba dang ïaid ki sngi ki por, ka jingpang jong ka ka la nang jur nang jur. Kumta ka la pyrkhat bad ka la rai ïa lade, ha shuwa ba kan khlad noh na kane ka pyrthei, ka kwah ban ïalam ïa la ka jong ka khun sha kano re kano ka jaka ban pyni nuksa ba u kpa jong ka u heh u san bad u long briew man briew na kata ka jaka. Te kum lashai mynstep, kane ka kmie ka la ong ïa la ka jong ka khun, Khun ba ïeit, mynta ka sngi nga kwah ban ïalam kai ïa phi sha kawei ka jaka kaba itynnad bha. Bad haba kane ka khun ka ïohsngew kumta, hangne hi ka la ong, Hooid mei, nga kloi ban leit sha kata ka jaka kaba phi kwah ban ïalam ïa nga. Bad hangne ka la ong, Khun ba ïeit, da ka jingsngewrit nga kwah ban phla ha phi mynta. Kane ka jingïalam jong nga ïa phi sha kata ka jaka ka dei ka gift na ka bynta jong phi. Bad ym dei kata ka gift ka pisa, hynrei ka dei pat ka kynja mynsiem kaba phi lah ban sngewthuh lashai lashisngi. Hynrei ha kane ka por kane ka khun pat kam shym la sngewthuh ka mut aïu ba kane ka kmie ka ong. Kumta hangne ka kmie ka la ong, Khun, khlem da pat slem shuh, to khie leit khreh leit khrum noh bad ngin sa ïa mih ryngkat noh ynda phi la dep. Te haba ka por, ka minit, ka kynta ka la ïaid, haba kane ka khun ka la dep ban khreh, kumta kane ka kmie ka la ïalam ïa la ka jong ka khun sha kawei ka shnong kaba u kpa u heh u san bad u long briew man briew na kata ka shnong. Katba ki dang ïaid ha lynti, kane ka kmie pat ka la ïalam ïa kane ka khun sha kata ka shnong kaba rit bad kaba dei ruh ka shnong kaba nongkyndong bha. Bad haba ki la poi hangta, kane ka kmie ka la ong ïa la ka jong ka khun, Khun ba ïeit jong nga, phi dei ka ksiar, phi dei ka rupa ha ka jingim jong nga. Bad nga kwah ban ong ïa phi bad nga kwah ban pyntip sha phi ba phi tip ne em khun, i pa jong phi i heh i san ha kane ka shnong. Bad i long ruh i briew iba ïaishah haduh ba in da long briew man briew, bad haduh ba in da lah ban shna ïa ka ïing na bynta jong phi bad jong nga ruh kumjuh. Bad katba ki dang bteng ban ïaid ha lynti, kane ka khun ka la ïohi ïa ki briew, ki don ki briew ki bym shym la ïoh ïa ka bam ka dih, bad ki don ruh ki briew kiba bam ka ja suda. Bad katba ki dang bteng ban ïaid ha lynti lynti, kane ka khun ka la ïohi ruh ba don ruh ki briew ki bym don ka jaiñ ka nep, bad ki don ruh ki briew kiba thiah ha surok, bad ki don ruh ki briew kiba thiah tang ha bar, bad ym don ïing ym don sem. Bad haba kane ka khun ka ïohi ba ka long kumne, hangne ka la jaw ummat bad ka la ong, Ha Blei, kaei kaba la jia haduh katne katne? Jem da nga sngewthuh ba kan ym long tharai haduh katne katne. Bad kane ka kmie ka la ong, Khun, wat ym khuslai, hynrei kiei kiei baroh ngan aiti lut ha phi. Te kane ka kmie ynda ka la dep ban kren kumta, hangne hi ka la ong, Ale khun, ngin leit phai noh sha la ïing, namar ka por ka la miet. Bad ynda ki la poi ha ïing baroh arngut, kane ka kmie pat ha ka por shiteng miet ka la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Bad ka la ïeh noh ïa la ka jong ka khun, namar ba ha kito ki por katba kane ka kmie ka nang sneng ïa la ka jong ka khun, kam shym la lah ban sngewthuh bad kam shym la pei phang, hynrei ka ïai pyneh ïa la ka jong ka kmie. Kumta kane ka kmie ka la ïeh noh ïa la ka jong ka khun na kane ka sla pyrthei. Bad haba kane ka khun ka la kyndit mynstep, kumta khlem da peit ïa i mei lane khlem da leit kren ïa i mei, kumta ka da leit hi da lade sha kata ka shnong bad ban peit hi da lade sha kata ka shnong. Bad haba kane ka khun ka poi ha kata ka shnong, baroh ki briew ki sngewphylla namar ba kane ka khun ka la leit ban noh sniang ha kata ka shnong. Bad baroh ki briew ki kmen ki pdiang burom ïa ka ba kim poi pyrkhat ba kane ka briew ka wan poi ha kata ka shnong. Bad kane ka khun ruh haba ka poi ha kata ka shnong, ka shuwa ban ïarap ïa kita ki briew, ka ïam hangta bad ka dem da ki jingduwai na ki bynta ki briew kiba don ha kata ka shnong, ki bym don ka ïing ka sem, ki bym ïoh ka bam ka dih, ki bym don ka jaka ban sah bad ki bym don kano kano kaba ki dei ban don ha ka jingim jong ki. Bad haba kane ka khun ka la wan phai na kata ka shnong bad ban leit phai noh sha la ïing, kumta haba ka poi ha kata ka ïing, ka la ïohi pynban ba ka kmie jong ka ka la thiah ïap jingktar ha kata ka por. Bad hangne hi ka la sngewthuh ba dei ki jingbakla jong ka naduh mynshuwa ka sa pynlong ïa ka kmie jong ka ban long haduh katne katne. Bad hangne ka la ïam marwei marwei bad ka la ong, Mei, phi la ïeh ïa nga na kane ka sla pyrthei. Mano mei ban peit ïa nga bad mano mei ban ri ban sumar ïa nga? To map ïa nga ïa ki jingbakla jong nga baroh mei. Hooid mei, ha ka jinglong briew, ha ka jinglong khynnah, nga leh shibun ki jingbakla bad nga leh shibun ki kam kiba la pynsngewsih ïa phi. To map ïa nga mei, nga ngeit mei, wat lada ngam lah shuh ban ïohi ïa phi, hynrei phi dang kyrkhu pat ïa nga na sha lyndet. Bad to mei, ïa kine kiei kiei baroh ngan kylla noh naduh mynta ka sngi bad ngan long ka briew kaba kloi ban ïarap ïa iwei iwei bad nga kloi ruh ban phai sha U Blei naduh mynta ka sngi. Ngan ym klet mei ïa phi na kane ka sla pyrthei. Wat lada ngam lah shuh ban ïohi ïa phi, hynrei nga ïeit pat ïa phi mei. Hooid mei, ki jingleh bakla jong nga ha kito ki por kiba nga dang khynnah bad ha kito ki por kiba nga dang khluit snam, nga la pynsngewsih ïa phi, hynrei to tip mei, nga pat la kynjah ïa phi na kane ka sla pyrthei. Te paralok, lyngba kane ka jingïathuhkhana, nga ngeit ba phi ïoh kane ka jinghikai bad phi ïoh ka jingsneng lyngba kane ka jingïathuhkhana ba ngi dei ban long ki briew kiba sngewnguh bad ngi dei ban pdiang ïa kano kano kaba ngi ïoh, lane ngi dei ban hun ïa kaei kaei kaba ngi ïoh ha ka jingim jong ngi. Khamtam lei ngim dei ban pynsngewsih ïa i mei, namar dei i mei hi ba lah ban peit, ba lah ban ri ban sumar ha kino kino ki liang kiba ngi shem jingeh. Bad dei i mei ruh hi ba long Blei ha kane ka pyrthei. Bad paralok, kumno phi sngew halor kane ka jingïathuhkhana? Sa ai ïa ki comments jong phi bad sa like, share, subscribe ïa kane ka channel bad kumjuh ruh sa ai ïa ki jingmut jong phi bad sa ai ïa ki jingsngew jong phi ha kane ka comment section. Kaei kaba phi sngew halor kane ka jingïathuhkhana? Khublei shibun paralok ba ïeit. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh.